hangi kung sipara Snokti lang kaei She dealing in your trade That Jisuan Nang puli ka khtin ka jong blai ka ni ka sngi bat ka khtin ka jong blai ka la khta ka do no jonga ho ngi ju puli na ka por rei ka ni ka khot si sien pat ka la kren ba ka ta ka dei no Matthias ka nang ko nyau ka khot ka ba khat ar ka ba ong ya ga ba phiman ba ki wei ken le fi to le sha ma phi ya ki ya ga phiman ba ki bru ken le fi le sha ma phi ba nga ngai la dangi em si sha ka kum khtin ka jong blai la dangi em si sha kat kum ke jing kai ke jong Jesus Christ ngai bakani ke perthai am kan mlong kum baka long kum ni namar fitip ya kai ka ba fikwa fitip ya kai ka ba fi angnot fitip ya kai ka ba fikwa be baki wei ken le ya fi ne fi expect baki brew ken le kum ta ya fi balada fi le ya kata ka ba fikwa baki brew ken le ya fi lada fi le shwa ma fi am kan da long shisha ka jingkar khu yaita iba fi le Barngangai lada saita de in le sai ke wei da kan ka perthai ka long da kum wei pa taning ta ya ka ba phiman ba ki brew kin le ya phi to le shwa ma phi ya ki ai ba phin le shwa ma phi barngangai bo jisu hi kai ka ka ji hi kai ka long ba phni ba don sibon ki brew ki don kam yu jisu ki wan so jisu ki don la ki jong ki jing don kam ki jong ki don la ki jong ki needs mo ki ta ki jing don kam ba ki wan so jisu ju kan tat no yaki u jisu ju be no yaki but u ai kata ka jing don kam ga jongki u pendap ya kata ka jing duna ga jongki de ba pang sitom ki ba kerdo ki dan ga jing ki ba kumno ru ki bi shate sha khom ki dan ka family problem ga jongki ki khon ki ti shate sha khom ga bor ki so ki khrei u jisu ukran but u hukum ki so ki phat ki mi but u hikai ru yangi hakani ka sngi ba kata ka long bala dangang ala le hiya kata but uong la dangang ala le te balai phiru phim le lang ho ngimla ban le ka de ka e ka bo tra u le namar ba na ka banta jongi waiti wala jong ka jing im ka jong u ya ka ba un sha ha ka ding phana ka de ka jing sha ka ba koridor tam ka ba kordet tam ru ka ba jinjar tam ya ka ba ngangai mdan wei pat u breu la ban le ya kata han rei namar bu IT yala de hangi tadeng tang yo e ga jing pen em but hang tau jisu ong pat yangi wong bangin ba ga ding phna man laga sngi ho jisu u ba la ga jong ga ding phna bu kiu sunan haulum calvary but ya ga ba sa nar phna u hang ta ba de hang tang kwa ba ong fi ga ne ga sngi u khlam pha ngi ban ba ga ta ga ding phna ga ba he en reu ong ba ga ding phna ga jong fi ga ta ga ding phna ga de ka sacrificial ding phna la ne ka ta ding phna jong ka jing kenya ka jing IT lot yala de na ka banta u play ning kong bana manta ki brio bangangai ladangi le ya ka e ba ki brio ki kwa ngi bangingen le ngai kan da long sha ka jing kar khu pi kwa ba ki brio kin le yu pi ba ki ni je pi ye choma pi ki pi kwa ba ki brio boram ye fi boram choma pi ki pi kwa ba ki brio kin yarap ye fi ha ka jing jar jong phi yarap shwa ma phi kwa aba ki breu kin sosun ai phi ha phi don apring ki jing le sosun ai shwa ma phi ki ha don ba ot ha don ba yam ha don ba pen tip ye ka ta ki jing kam dai phi tang ban shu pet ye ka khmat rei ka dai ye phi ru ban le ai la da phi don ban le wa ju ong sawan pa la shai ha ba phi don man ta la da phim don mla le ai ka ta phi la ban tang ma shu dwai nam ta jong ki re la phi don ka bha ba phin le ai na ka banta kita bagata hi ke jing kai ke jong tra jisu ya ka ba hui kai ngi bangingen le ho ngim le ai ta ki ai ki ban yo jing pen em ngi le na mar bangila de yo ya ke jing pen em ngi le na mar ba tra u nong pen em jungi u hi kai ngi bangin le kom ta tanin ta ke ai ke ba phi man ba ki briu ken le fi to le shwa ma phi ken ya ki bangangai la da phi ya bi kat kum ka tien ke jong blai phi le bi kat kum ka tien ke jong blai ngangai ka jing suk kawan ye phi bat ka de ka tam bo jisu ong ka long kham suk ya ka ban ai ban ya ka ta ka ba ngi pediang da shisha ka don ka jingkmen ha ka jing ai there's joy in giving tela dangi kaloi ban ai ka don ka jingkmen ta deng ta ki bri ki khap nap ngam ji la no ro ba kin long ki bri ki kamen
Kibreu ki bertia ngam ju I ki la no ro baki kin kemen. Nga I tang kibreu ki ba sbun. Kibreu ki ba baha. Ki yo ye ke jing baha. Ke jong kibreu ba ki yo ro kham tam e ke jing baha ke jong blai. Maru blai bangi shakri du basbun. Blai bangi shakri du baha. Blai bangi shakri du blai ubadap syadang da ke jing isnai. Bat lada ngi ong bangi digi nong buat jong u. Ngin pen I kata om tam ngin digi nong buat. Đây tôi ai bằng nghìn long thì cái khôn chỗ kia bà không chỉ sai u, đây ta tôi ai bằng nghìn gì cái trong trai gần long cái bà nghìn nhsim kia, đây tăng bằng nghìn Shillong kia nong yo snow cái tiền rồi tôi ai bằng nghìn long kia nong lệ cái tiền, từ đó đã phi mân bị cái bự cái lệ ya phi lệ xóa mà phi cái nhaki, bằng ngay trai un cái khui phi ngay trai un, ai bỏ cái phi, bắt lệ phi un phần cam cái gì em cái trong phi, bằng nghìn long kia nong buat ki jong try ba ka perthai kan I ba de shangi khong si sai u ba si shangi de ki nong buat ya kata ka ktien ki jong wala ba ka ktien kan sudai tang kata ka head knowledge ne bang shuyo ya kata ka jing song thu aga jabi ang jong I rei to abing long ki nong le ya ka ktien ba ki ba buat ya kata ka ktien ki ba pendap ya kata ka ktien kat kum ka jing hikai ka jong Jesus Christ blai Jesus hikai ka ne ka daw ka long ba kwa ban hikai yang I bangin long ki ba lakar khu u hikai ki jing hikai mdei baมันระจินจารงงี้มันระจิงติมอย่างงี้หรือหิไก่ก็จิงไก่อยากบางงี้จิงกระคุยแล้วดิแต่ดังงี้ชูบวชไปอยากเตียนกับจงตราเลยชูบวชไปอยากไอ้กับบูจิสูปัตไตอย่างงี้แล้วงี้ชูเละไปอยากตาจิงกระคุยกับละวันละกวันฮีมาเดมาบ่เป็นอยากลyntiฟี่มารู้องลงมากlyntiแต่ดังงี้เงี้ยอยู่Jesus Christแต่ก็ได้กตากันบางงี้ยอชิชาอยากกตากับจิงกมันกับจิงสุกจิงกระคุยจิงอิมจิงกว่ามันด้วยน้ำตาจงพี่นี่ก็ปอร์มันตาLet's see if you spot if you don't make a pizza and if you tap the cup you take a pizza if you go out with thank you way we can let behind your fee later if you don't take a pizza ai she give beri ki don kam ai she give beri ki ba don shisha ya kata neat let behind ki way if you go out with we can let behind fee let show my fee go out with ki beri snai fee snai show my fee ki ngasngo blade la ku ba ya fee ndai tang ba fin yo diang ki jingar ku ndai fin long ru ka daw jo jingar ku kan ma wo bleu la kar khu fi kana ba fin long ka jing kar khu fin long ka jing rap yaki we kana wa ju bertia wa ju khap nap na mar kat ba finang bertia kat ta finang duk kat ba finang tengkai kat ta finang duk to ai ba fin long ki breu ki ba le ba ki ba kar khu ki ba sbun ko mo tra ru long ba sbun ba ai eng kwa man dwai nam ta jong phi kan ka por man ta tra ga dwai ndan ki kon jong me so tra don shibun ki ba mela kar khu ablai kan ka sngi badon shibun ko try ka mamala kamba go try ka mamala pendap shibun ko kenrat ka jim suki banga duai nam ta jong fi ki bru ki bala ban le ka ta la fi don ni ka jing e ai ka jing e la fi don ni ka ta ka jing baha ai ka jing baha la fi don ni ka ta ka jing spun le spun ko ma fi khmih lynti ko ma fi angdot ba ki we kin le fi le so ma fi yaki ban ngai utra un kar khu ya fi ka ni ka sngi la fi don ni ka pisa ban ai dan kanu ka jing rap ban ai wanum bu haladin wanum tengkai haladin rele ya kata haki bru ki badan kam shisha ya kita ki jing dan kam gai adwai ni kar khu fi fin long ku mukpau ba baneng ba kloi ban it na wat jong khon jong Jesus Christ shimla benot ba bi khong ru yukpau ba baneng finom benot ya ka ek ba ba kai adwai ni kar khu fi fin long ka jing kar khu bru la kar khu plat ya fi hang no pidon hang ka sngi si fidang don ka holiday finang ilik kai sini satai adwai ang kar khu firu ba utra un ai ka jing suk ka jing kemen fi ka family ka jong fi ni fidon hang no ha ka jaka trei ka jong fi ne ha ka no ka benta ka ji im ka jong fi utra un kar khu fi utra un le ki kamba hunang le ki kam ki ba kraw pla tala utra la kar khu fi filong ka daw ka jing kar khu ki ba bon ki men sim adwai ang kar khu fi utra un tap i ka snam ka ba kolor ba unang le shibun ki kamba ka ji im jo fi Hagar tayong Jesus nga duway nga ayon amen amen ngay try nang le ki kamba jim jofi yake fi man ba ki we kin le fi to le shwa ma pi kan yaki try ngar khu fi in say shampat amen